Haka janmit jong ka nyotri kala lengkot sau beje AA kawai katrok kabadon ya registration number TR not iwe AN iwe nyo san kabadangwan nakithain nongpo kala leit bantanra ya kawai pat katrok kabadon hakmat jongka bat kane ka jingja kala jia ha ka shnong umling ribhoi district nakate ka jingja ya tengku kali ki bala julor bha bat unongnya jongkate katrok ula sakut hapo jongkate katrok bat katkum ki pajba ki bala don ha kate ka jaka marsin yui kila lej banyarap bansei ya utei unongnya na kate ka kali bat hadin katu kat nepor ka jing persang jong ki pajba layo bansei no ya utei unongnya bat lara no yu sha ki jaka ai jing sumar na mar ka jing mansau jong u Alam se. Cong ni. Ayo lok ayo. Kini bang, sekejap.